Ani ka masnusi, Omdon Uwero Emily, ngapet si Gente Hills, ani ki kartong ki gop ki peni ka spa bagi don ngate ngam don spa ngani tu ipi ngate ngam don pisa ndai ngalek si ki paiba ngong tanggani ka sine ya ka jong aru ngan mai pi ka sine ya ka jong pi paiba ngan tre panshin kumnu bangin le andang larai bani kun biang election ngala shem ji sikade tenre hadin ke jia tai hadin ke jia kren ngalarai kawai ke jimut pakata kalau pengen sengno yang ini ke parti halo artli kin nomrem kawai ke nomrem ke meningong ngene kata ke sinshar ka kharar ka bakoi ka clean politics ko ki pat babe klem ka sinshar ka kharar ka bakoi wat nget balna ban kentiwi ngene ke ri ke jingi wat nget bala ban penrus pa ya ri ke jingi wat nget bala ban rai ka shamsuk shong shngan em dai tangga sinshar ka kharar ka bakoi kabala ban ra pap saisin ya ke चिंकला अगर री के जोंगी तो रुको जरा सबर करो बोला धक्का बुक्की नहीं करने का आराम से लेने का हाँ kiba lumbe an kiba buk be an ya kata mo te bat ni keren bu ya kata jing lum bisa be an ha ki surok kata kata kebani ni keren te ban ong ba kani ke jing tho jongi ha ka manifesto ba ni persya ya ki kerdok lum khajana kata kadika misinterpretation ni ke jing su tho bakla ni krem ong ba ya kinu ki kerdok ki balong kat kum ka an ni persya ya ki ba long persya ka an ba ki bomran gilanik bomlum kat kum kata ka an kata ka de jing kren ke jong ite ha ba pi ong pa de ba kata ka BVP ka kular ban wenglut ya ki kerdok ban wenglut ya kita ki jinglum khajna tinggal sekarang ku ban ong no ba kata ka de jing su thu baklan amar ba ka VVP ka klem kular ban ong bangin don kata ka imlang ka salang ka bonom don khajna shu